Ki samla pule ka Tura Polytechnic College kilamat ya ka jing ka bakra. Namar kilaha bansay naladi, bat pynlut Haduh kumba khatsan hajar tingka, ban thied ya ka umbam umdi, bat umsaj kling, namar ka jingkerdu hapok ki hostel ki baki syom kisa. Kat kum ka jingpen pau ka jongki, laong baki bor badai khmi jong ka college, kilas ngap menti, wat hadin baki lapha da ka jingtho, la bun sin sha u principal jong ka ni ka institute. Kumta ha ka khatlai tarik leber, kini ki samla pule ki baladan hapdeng ka jingsngo kutlat, hapo ka lama jong ka Tura Polytechnic Students Union, TPSU, kiladawa na u Director of Higher and Technical Education, DHTE, ba untuklar lem ha ka bayadei bekani ka jimbam biang, ha ka jingpenyo hapo ki hostel jongki. Kani ka jingkerdu kalayat menta la palat shibnai, nadu bangila sedang ya ki kelas. Ngila hak bansay naladi Haduh kumba khatsan hajar tingka, tang nakabanta ban thied bat menta ngilamat jing ban penbiang ya ka baibam bat ya ka ong ka seng lingba ka te ka shithi ujor. Shu ka union kala ong ru, ba ka jingbam biang kalawan ra ya ka jingthot hakikam ki jam, ki ba man la kasngi. Kata nadu ha ka sum kasan, ka shet ka tiu, ka bandi bat penkhut, nalor ki wepat ki jingdon kam. Nalor kata kala ongru baka jingbam dan jong ukhli du, badik mi jong ke institute ha kani ka jaka, kala pensyam jing yaki ban penpau ya kani ka jing ka baki ya kendu. Ha ka ju ka por ka union, kala pentip ru bakala penpau ya kani ka jing ka baki ya kendu sya u principal nadu ka khat khandai tari u benai rempang baladam, hendre kalong ka bas ngosi, namar syam lale kat Haduh menta. Kalau mention pangat ingin late DC office. Dah kalau kawai ke request jongi api ba pim day ban kerandien ingin late mintur baik Haduh bangnya yang tak haji ku jongi. Namar ni kerdu tinggi hap ban fight namar bang kerdu.